Saya sien ngi ai ngui oblay nakamta na jan mit jon ga no jong ga sngi bang yo I ga banya senglang hapo jon ga badan sai sien pat ngi diang burom ya baro kibab don bat kibab poi hakan ga jeseng ki dekat ke delegates kibla point duk sin thot ding ki prabangai be baro ki badon saudong jong ga ne ga balang Mynthong kat ki balak man poi siang ga jeseng ni piang sobharu ya ki prabangai be ki bom don hapo jong satri jong ga KHASI union ki be senglang lingba ga jing sekri blay ga jong ni hagan ga por menem step vice president jong ga union laong bagani ga convention ga ban rupuway kalong ga ba sa kan mau bat kalong da siang ga convention ga ba sa kan mau namar ga jing kan mau kat bangala ban kan mau bagani ga convention galong convention ha ka ba buon bagi pastor ki poi ki Jingiaseng ni kami buon bagi pastor hagani convention ka ban rupuway hang ni ka balang Mynthong ni dan aprenjongi ya pastor Reverend Dr. BJSM le belong principal jong John Roberts Theological College ni dan ru ya Reverend Bibi Lamin belong moderator jong ka KHASI JAINTIA Presbyterian Synod mingi nalor ki way pat ki rangba kinong mi khmat ki pastor rangba ki bana kaliang jong vice president meneg jeseng ke beningkong ulala ke ban pediang sobha ngej kem baling ba ke jodon kat ke jongki kalong ka bor bat kirpang eru ngej kem baling ba ke kubor ling ba sekri jong oblay bodon ban sama pedang jongi ling ba Reverend Dr. MJ Nyota ngej kem kalong ka bor nakamta jongi lang baro deswa begini ya chakmat ya ke jing sekri ke jongi ngan puli ka to ni ke bentana ke ting jong oblay tu yaro yo try pigi jaj ben riu baro tu yaro penan burom ya u pigi genja ben riu baro na baga crown ke jing isnei jong u chapang jongi bat ke jing sisya utrai kane junom ngini rwai lang tu jing rwai ke ba arspa arpun riu ke jing rwai ke ba arspa arpun riu Jo
Shua ben Kjceu na kitab ko pertmai. Kjceu shua na kedian ke jong blai na kitab ko berem. Kim gelap ben syam na Jeremia kal nong kap khat nyo kot khot ka ben nyo ber pra kedian ki bong. Suk utau briu ubashanya how try but uba ka jingshanya jong u long utry. Naba un long kum uding balat thaang hajan ki but upur ya lagi thiet hajan kawa. Bun shap ding habawan ka jingshet Hendrei kisla jong u kan long jarngam, but ha ka SNEM berkiang, on sumar kuslai lamne, on pep and say so. To blay un kerku ya gipstia shkorek din ke jong u, amen. Kumne habang ila debon Kjceu, ya ke jing pule naga kitab gaberim, but haswa bang yo ya ke jing duai, tangin yo Kjceu ya ke jing pule na ke kitab ke batmai ya ko ba bila ban sem kat kom gospel uyonis kalandong ke bakhatsan kat khot ke bakhat rew kumjuru na gospel Matias kalandong ke bakhat ar kat khot ke ba lifesan bat kalandong ke bakhat lai kat khot ke ba pra ki kintin ki badan haka kilong kumni Pi mshem lajit yanga renga ngalajit ya pi bat ngalatung ya pi ba pinyo yailek bat seiso bat bauso jong pi unyo yaine ba ke eru ba pinpan na uta pa haka kerteng jonga un ai hapi ubriu ba useino ya ki ba na ka Kjceu ka ba ka danut ka jongu ubriu ubam man ru useino ya ki bom man na ka Kjceu ba bom man jong u kiwei patte kila hap haka khendeu ka babha bat kila seiso kiba shispa sha kiba henry peu sha kiba lai peu sha ru Kemudian ada banyak Kjceu ya kecil boleh nak kitab ke batmai. Boleh kurku ini kecil boleh. To boleh kurku ini arbanta bagi liyo syak skor maka ketin ke jong. To ini pendam boleh jeng doai. Au boleh buk pa jangi ba baneng sai sin pat ha ne ka jan mit mentah ngiwan ke ban sno tang ha me kum ka Jingiaseng KHASI mat upai lang akan ne ka jan mit akan yang no pa joni kasngi yewan ni kaban ya senglang katang bakhoi kacome atrai apo jong kan ka yingjan kan ka madan mangigum ka KHASI atrai mangin yo ya kaban ya isno hame hasilun ter kisngi kijing kijongi tangelan tonangelam mingi atrai kum ka KHASI bangin yang la atrai ya kaban jam na wisnam shawisnam man ngi snutu atrai lada klem kijingnya sno kacome hangi ban Klem Kjceu kejing hame try. Ngemla kaban long kum ne kembang long. Ring ngau thu sha try kejing don kat kecome. Ta don kat ru akan ke janmit menta kat bangina nge senglang katem khoi kecome try. To isnei ya kaban yalam. Ya kabangin la ru try kaban yo snol maka ketim khoi isya kecome try. Bangin perkhat. Ya ka ke ba memon ban persngo ngi lembau syakri jome try. I ban sam ka kubor akan ke janmit menta. To nai kerku kerpangi wei kum kiparan do bos bat kumjuru pai lang akan ke janmit menta ya ka bangila ban sngutu khambai gene ka thim atrai bangila ban seiso na ka wei ka po skoi ka por kumjuru atrai bangin sngutu janai bangin long kitnat ke bangi hab ik ban yesno hame atrai bat mame hangi to nai kerku ya ka KHASI ya ka ba jingai lenti ke jong ka trai ki badang sawan bat kumjuru ya ka jing yo kaban rakhi ka jubilee hakasi society ha umling tanang tenenti ya ki kam ki babon wan ngi da aingu ko pa ya ka jingron kat ke chome ha ki program jing perkat kam ki jungi ya meng liyo on pendap sibon ki kam ki bede mat kane ka KHASI bat hono SNEM himbaro SNEM tanai dan kerku kerpang ya ki nongelam ki jong ka KHASI hadu presiden sekretari ki nokit kam baro menai ka bor ka boy kin la men yalam ya ka union himbaro ka wei to nai kerku kerpang atrai ya
ki nong kit kam baro jong ki komiti ru ya ka bengeng la ya ka ban treasure hem nadu mensim ka jingi e ka jingi long ka wai batanai ki donor kat ru atrai yang yi kum para ni su ya ka bengeng la atrai ya ka ban saiso halaki si society ki jong ya atrai batanai kurku kurpang ru hagani ka janmet menta nambau syakri jome atrai ulong tang tendong ji persawah hendrai temen kup bor syak bor men sim ko jome atrai bangila ya kapan pediang lemah kakti ni ko isya jome ayu tu kepahan akmat temi simat pediang jung khot kepat syakri ber janmet monta na bagini ngu idam khot pat susu halakata amen toblai mengkerku ya kabla pensngau naga ketien ka bakhu jung u on singap sa skor ki jing duai ki jing khot kerpat ki jongi hena ka por ki prabangai bi ej baro kerpang nagamta ki kmi ki kpa ki bedan rengkat pat ngi kum ka union lengba ka ni ka convention ka ni ka sngi kum ka khasi jantia christian and board union ngi dan atli ki kam ki basya akhmat jongi ya ka bangi dan ni ka ban pendep ka ban kong kolong ka bede bat ke jing rakhe ya ka jing dap chis pa san SNEM jong ka jing wan jong ka si hagni lum khasi ba ye ke jongi bat ya ka kum ka union ngelapan bet bangin rakhe ya ka ni ka jing dap chis pa san SNEM how nu SNEM banwan ya ka bangin long ha ka balang umling ha ka umling society kabar pat kabakum ka convention ka union ngidon galong ya ka project jong union habde ka school hadon dral hawa la pelong ya ka union ka jongi da ka seng ka junior society ka senior society belong tang ki kun hap ki barit bat ki kun samla ha ki balang bat pi kum ki kimi ki pa pi tep hi ma kumno ki hap ki barit bat ki kun samla kin la ya ban ya sai bor ha ka bede bat kini ki kam ki bakum ka union ngi dan khmat ringi aingu yo blai baling bang ki jeseng gerpang bat khamtam ka convention ngi don ringkat bat ki kimi ki pa ki blong ma ki no kersan ye ki kon hap ki barit bat ki kon samla bat ngai scam ru baling bang ngi jeseng ngi kapor hashwai ka bangin yo bne pois ka banta ye ka bangin yo ka ban ai che kam ka jong blai kalong ka jing ken ma ya pi bat ka jing gerpat ya pi hage bede bini ki kam ki ba khmat ya ka bakum ko union ngidon ni ka ban pendap tegana ke hagne ka por yemla ru klamda pen pau jing songu na ka banta ka district NNTC union ka bla ai jing rwai pen ramen sim ban ngidang don ru sa lightly ki union ya ke bad ai jing rwai kerpang ka jongki hagan ka por tena ka por ngin yo ya ka banya so lang da ka bangin ya ai cha kam ka jong play tam bakat ba ki osha ka dang lum ki cha ingo ngar pat ya kini ki kwaya kin ai ka wei den ka wei pat ka baning kong ka changpung menso si union nang ta ka district khat arling do sep ngi si union balanta pat ka Mynthong junior society Badadin bangiladap ke banlum ke jaingo. Gerpat ya i Reverend Dr. Bijis Emle. Insobha ya ka berpengentang ya ke jaingo. Tena por gerpat ki osya ke nang lum jaingo bar ke jo por. Kini ki koya ken ai ka we hadien ka we pan. Taka jaka da jinkin dit bakro you mau lawing no
hàng tàu là bao gom lao ban Việt Nam chính tiếng shine bạc rào Renang ta Shaki sun ran jong u galit bat kapla Jisu ulami bat o shum yap satya Tik shisha kumbau la ya tulupa Balay hang ni tang jing e jing ya le tang jing kut lam sudah
balai hang ni tang jing jing ya le tang jing kutla sudah balai hang ni tang jing jing ya le tang jing kutla sudah
ngini duai ublai bukpa jangi ubah beneng meu bolong utun rai jong kijing im kijangi bar utun rai jong barok kijing kerku kijing isnei ki bangi ngiyo bangin mat ha kijing im kijangi ki baman lagasngi ngiwan sachi sen pat ahmad jong me ban ai ngu e ime nak ta barok kijing kerku bat kijing isnei ki bangi ngiyo ba ngin mat ha kijing im kijangi paniki ni kijing kerku ko kanrat ki mit he kijing im kijangi ngiwan ban ai ye kini kijing ai ki baret syakakam ke jong me ngidwai ko kanrat men kurku bat men kentang ini kijing ai kijungi knang bang nang la ban ngin penya chaprang yaki kam kijong kijing sekri jong ke union kana khmat jong ki kerpang ko kanrat akan ko por ngid kan ma kijing sekri jong ke union lingba jong ka school hang ti hapo donral kablong ka jingker khu yaki to ki praman sim ki basyong ki basa hakti kesinong mat ko kanrat ida kan mau kurpang nak mta kijing pen kre kijong ke union ban kan mau ya kijing dap sis pa arusan SNEM jong ke jingwan ke kesen ENDEAVOUR hang ne harilom KHASI JAINTIA ai ba kijing pen kre kijong ko rat magin rakhe ya kani ke khlip mat kin long ki banang te song yingi kum ki khun ki jong me ki badan hang ne harilom KHASI ba JAINTIA nang yai ker khu ni ko kan rat makumbangi yo ma di kijing kuru kijing snai na me nginang ru maginang ai saka kam ku jong me mat khane klub mat ni kan ma sin ru na kamta ushakri jong me uban ai ka khubor habdang jong ya kan por ai ba ka khubor ka ba un ai habdang jong ni kan long kabang ai min semingi kabang sanjur ya ka jing long ka jing im ki jong ni ha ka jing ai ki jong kum ki khon ki jong me nei kur khu yu ku kan rat habro ke mta kijing sekri kijong skap ni khot karpan wet kijong ni pani kini barok tang tribe nong penim jung Jesus Christ amen ngimla khamna pen pau kijing songu bat kijing songu burom e nakamta kini ki lightly ki choir ki bla ai ye ki sur jung wai kijong ki hapleng jung ni kapor ke chang pung men so union kelai khubor ke jong kai ke jing pen kan mau ya ke jing ong ya ke jing tha ya ke meri baga kan le ya ban ya thu ya khubor ba bha chapang ke jing mi pat ke jong trai jisu kene khubor ba bha kalong ke khubor na ka banta ka jing ruai ya ka ba ka district arling dot sep ngi si union ka ruai chapang ke jing long jong ka jing ka them ba ka kaba mangi gibriu ngidan hapdeng jong taka them hapdeng jing jaw mat jing sau si jing kuslai bat ke bangi kerpat palanu nginyo kaban light no nak ka them baka ke Mynthong junior society klapan scam ya kata khubor ba bha da ka baterwa ya kaban priang no jisu ubalong galenti ya kaban ya rap yangi ya kaban ya lam yang ap dia phi shakawai pat ke jaka ha kaban ai ke jing sup pat ke jing kemen haki do not ki mesiam ki jongi kublai sibon nakam ta gini bro lai teli ki kwaya ban ngai scam ba blai nong dor kan bat phi ba blai nong kan jar bor kersan bor ya phi haki jing em ki jong phi ka mana kasngi ha sakhi yo trai jisu nong pen em bi jongi lengba ki sur jing ruai ki jong phi ngila poin sya ko ka banta ba kata kalong ya win singap pot skor ya ka khubor na ka tiang jong blai lengba syakri Kijong Oblay, Reverend Dr. MJ Nyauta. Pastor ka KHASI JAINTIA Christian ENDEAVOUR Union hagi jinglang perhat kam kijong ka. Kala pediang sngobha ya pi. Bat kala shania ru hangai ka ban ai kijing kren pediang na kam ta jong pi na ka por. Ya kijing kelut men siang kijong pi ka ban pediang ya kijing penbet jong union. Ha ka ban ai khubor ka tiang kijong Oblay pedeng jongi ka por. Kalong kai kai ka basung tenat Bakum ka KHASI JAINTIA Christian ENDEAVOUR Union kabalong ksatri kabala ban kudup pangalaban ong khmat jong pi pastor ka long ksatri ka kudup ikilai teli kisinat ka khamhe bania ka KJP assembly ru ngedon lang ne bat ribhoi bat sepngi bat mingi bat kalong kapor ka bangi sungtenat habangi yo bania syam bania kendu bat khamtam kumno bangi yo bania selok hag benang la ya ka ban kentiu ya ka jinglong jing imen sim ka jongi hak jing edai ke jongi bat ublai
Say sien pat ngip diang so phai pi pastor bat ngi tiep ru ba pi phim nong thamai shu bat ngi ke union ki don ki por le sila kham slem yak ba pi pledan ringkat ba union ha ga ba pi sa yak jing bam ba kan jaman siem na ka tien ba khu ke jong play ngi ngai scam ba play don ringkat bat pi ba play un pachai bor yo pi balang ba khu bor yak ba pin sam pa ning jong ni ka por kan long ka khu bor kan long ka jing bam ka kan jaman siem pa ning jong ni Iban paru ke jing songo ni kapor ba I pastor SC dengan I pastor iban sa ai pat ke jing kuran ni ka address ke ba ar ke jeseng ke sibit jan met ila don ringkat pat ngi pedeng jong ni kapor ngi pedang sopai pi pastor ban ngai scam ke jing ringkat jong pi ni kapor ru kan long ke jing pensingan ha ke jing sekuri ke jong ni ya uplay ngi duai ba uplay don ringkat pat pi ru ba ke jing pen kre ke jong pi yak ba sa ai ke kubor la sibit jan met hagi jeseng gab khaddu happening jongi shwa begin snap wat sha score ku bon ka tin jong play tu ni lek ha ka sur jong jing duai da punya ruai tu jing ruai ka shis pa lai pusan pat shis pa lai pulai na kham rem ong hanga ba me long jonga ong da ka tin ka ba shai tu pendu ka jing arta tin kran hanga tu kran atrai angen yo sngo ka we ka tin ka ba mi na peneng hi Kijing siap tiang kinja junom jing suk bom jukut kan mi berolai tadi kita khot kijing ruai ke cis pak lai pusan Atukren bajam no Jesu Jong melong umso ki bala benika jing suka badap ta jor baro ka jing sawa ka jing pen long ki jing pen choi do bat sa was ngeu ha jong me ki jem jai ki do kho ki ai ba iten nat ki ba bang ro jong te om la ne jor ba ding sa Jing map ai nhìn ngeo jing sawa jong me ka jing sawa balon bon ha po jong nga ha ka do no nan ni jing suka ba ko ong ha nga Ngapen pau ke jing sngongu nengkong yau play ubangangai ke de jing pen baik ke jong u bangala banyadon batfi da ke jing khon lengba ke KJC union ngalabu ke jing duai nadu kapor ba ngalayo ya ke jing khon
Bat kila don kat tu kat ni ki bentan ke tien ke jong blay ki balawan syat ke jing perkhat jonga. Roi ke bakhat do labat yang ya ke we ke benta ke ba ngan pule kalau ke benta ke ba baro pila ya pule ba ngai bun sin ru pila ya sngau na ke jing kren he ke jingiaseng ki ba per. Bat chua pengen pas ya ktien ke jom de sachi sien pan ngin pendam ke jing duai ko kpa jong yu ba hab neng ngango bangi sngau bangi mat ye ke jing do rangkat lem jong me bat ngi ha ke ne ke jing seng ke bangi yo ban te ke ne ke duan ban yaro ban pendon buram yame Badro ko tra Jesu ban pelot sipor ban syak skor ke kubor ke medan ban kren hagen ke jingiaseng. Gidwai bau men sim bakho jame undor rengkat lem berkene ke jing persang jongi ban ap ye ta ke kubor hapdeng jong ke jing kriat jong ke sun beneng. Ba me men kren hangi do men sim bakho jame ko trai. Ni IT ye ke por ke basa baro Haka jingalam ka jong mi ngipan haka ketemu trai jeng Jesus Christ. Amen. Kumbangalawang ka banta ka long ka ba ngila yo ngau pun sin bat ka ba baro ngila ban kan mau. Bakata ka day naga gospel ka jong Matthayus ka nong ka basaw ngan puli na du ka khot ka beneng kong hadu ka ba khat we. Ka ba ya day bat ka jing pensoy jong soitan yo Jesus. Ndakum tala ya lam no yo Jesu do mensim sakari klau. Ban penshoy u do soitan. Ndaw la syak jen et sau pos ngi bat sau permien. Dien kata uratngan. Badabau utau nong penshoy ulawan hau ulaong. Lada melong ukun ublay. Tu hukum ye kini kimau bakin long kepu. Henrei ulaya tu bau laong. La to. Bam tang dau kepu hi baun ubriu. Henrei de kiktien baro bam mino na kasentur ublay. De kum tau soitan wala lam ya u syakanong ba kabakhuy. Bad ulabo ya u halor jerang ke dong ke temple. Baula ong ha u. Lada melong ukhu nu blay. To peno ya ladi nabala tho. Un ai hukum ya ki angel jong u syapang jong me. Bad kin ra ya me ki kti jong ki. Bayo kumnu me jentot ya lagi kejan hau ma. U Jisu la ong ha u. La tho pan menom tenju yau trai ubau blay jong me kusaitan wala lampat yu syau lom ba jerong bola pen I hau ya ka hima ka pertai baro bada ka buram jong kiru bola ong hau kita ke baro ngan saai hame lada mendem bat mane yanga na kum tau Jisu la ong hu khilet no me usoitan na bala tho ben mane yau trai bau blay jong me tang ya u hiru men sekri apa kum tau soitan bala ino ya u hak meru ki angel kelayawan bat kele sekri ya u ki kentin ko bangalong ki badan hakini ki dekon Kilong kiba ngilajios ngau bonsin. Bat naki kubor haki jingiaseng kiba per. Nagabantakan ni kapor ngin pai sya ki sautli ki jing riam bau Jisu bau soitan upen up Hakajing yat lanti jongi ki Kristan hakane ka perthai. Kilong ki sautli ki bau soitan open shoy o Jisu.
Baru ni uju o syaitan, o persyang ban pensyoi yangi, bari kecing pensyoi ke bangi ma da kecing em la ban ong balakan thup, hakan igi sauterli. Handai shwa ban poi sik ni igi sauterli ngakwa ban chu penken mau da babu ya kecing keli. Hap deng jonga bat jong fi, u syaitan. But kan persyang ban jubab ya kene ke jingkeli da ka bayatho ya ki artli ki nuksa ka banengkang hakawe ke jingiaseng unong kren ulas dang ya ke koboda ka bakeli mano na pedeng jong fi Kibraji kendo markhaman ya syaitan. Bat kata do ke jong ke kalong ke jingkeli ke bangakwa ban bo ha pedeng jongi. Bat open rap da ka baong. Bakitu kibala ya kendo lani kibala ju ya kendo ya syaitan. Ken pen idak da ka barakti. Nganapong ye fi kumta na malada Pia tu hak barok ngale kendo. Ngasih simbay kumta. Lesi kini baca dian jonga tiki ong ngiti Tambangat yang ngale kendo pun sin. Wada kapor ke bang penkrek ni ke kobor ngale kendo yu. Ulaap kato kene por dan bandan manoro barak ti banjoba. Nang tahu kelipat kum ni. Mano na pedang jong fi ki balaju ya kendo nemat ya kejing pensoy. Bat kum no phile daga baong kum ta kamut ba ushim ba baro na kile na kambon kile ya kendo. Hadian kato kanepor ladon ki barakti bat suki kenang bod nang bod haga bakado baro kirakti kita ke atli ke jingkeli kita ke jingdei ke bajan an ong biang ka panengkong mano na pedang jong fi ke braje kendo markhamat ya syaitan te markhamat kem sotho mano na pedang jong fi ke braje kendo batmat ke jing pensoy wakira akti pada. Klaim perkat bagi kita jing pensyoi ki wan nau syaitan. Unong kran wasau tu bahababu pedeng jongki ya kini ke jing keli. Usu penkelai ke jing keli ke batang Kjceu. Kabar pan, hakawi ka jingiaseng dalawai bade syongkai badisha hakawi ka ying. Wei nek badon hang tau la kan tho yau tau nong kren da ka bong. Ukren la kumba u itu bha yau syaitan wang. Wang nengkong keliu nong yalap unong kren hang ni padu keli Wang habai syongkai ukren la komba u itu bha yau syaitan. Keraja pamar komta hiu no yalap urung ha kada ka kamera ka baki kidan. Bat uwe ni kaptan hang tau le tho ha u ya kada ka jingken tho jong tau paralong. Unoyet unong kren wala keli ha kesur ka bajem. Pipat piliji kendo yau syaitan. Ngamtem la donna hapdeng jongi ke badon ke Jingiaseng isamla bat ke bala rangba ro komjo ke bompat ju ya kendo ya syaitan ke bompat ju siau ya kasur jongu
balaraja badan ke bajuba bakim pat je kendo kala ban long bakim sulho na rimtip bakade kasur jong syaitan lani bakale long prolog baru syaitan hadu bakim sulho su bakade kejing pensoy wei ne syaitan syaitan udai unang shun jong ki kristan ngila puli de kaktiin ka jong oblay bo syaitan o pensyoy yaw jisu bat udairo unang shun jong kito baro ke babut yau ke bapdiang yau ngalabanong wat kibayalap ya gerteng jong usoitan udayu dong shun jonga bat jong fi ubangi kendo haki por haki jaka haki kam ke bangingi don hangno haka bangingi tre kum ta kan ka por ngan pen ken mau ye ki jing shisha ke baya dei bat une usoitan unong shun jonga bat jong fi ujo usoitan wala pen shoi bat job yau adam bat ka im ki bri ka banengkong ke bau blei wala tha bat bo ka pereden wala pen shoi nado kata ka por hado kapor ke bau jisu wan cakane ke pertai nikan mau jayu habalakha yau jisu ha Bethlehem ha kasing on bangitip hai ke Jingiaseng ke jingi kenduk ke jong jisu nado kata kapor hado ke balas din ya ke dieng fana komta ngabat fi ngim dei ban ong la deng ye tho ye ke jing shisha bangim pat ye kendo ya uneu syaitan lane uneu syaitan hakwe ke Jingiaseng ndalawai baya shongkai bat disha kwe ke yeng kidon hapdeng jong kita ke baya shongkai kibalaya kentho ya kawe ni ke jingkren ha ke arli ke Jingiaseng ki bagi yo kita kasngi bada kata ke jingkren jong ki Kliatho ye ke jingi tho ka ba ki syam ke jing em jam ki ka ba perlong ye ki ba julong perlong banaklat perlong but way u keno ya way u keno ya way pan but way ne ke ba lang hata ka jingi shongkai u habakum ta mano badai mano babakla Ubanengkong bala jubab kam sted uang ubaklau ni. Ubaaru uang ubaklau ni. Baraka bakut uta ubalai uang baro arngun pila bakla. Kaktino play ko dono bahok dono weru. Baro kila lepop. Bat kila do le no ya ka buram ka jong oblay ngakwa ban pen ken mau bau syaitan ubala pensyoy nang kong ko mang oyo adam bat ka bat chilenter udang trey hapdeng jongi hadu kane ka por bat wat snow pla bat ngamdei ban snow pla ba udon hapdeng jongi wat ki Jingiaseng ru
Ngan penkan mau ki sauteli ki benta. Kebaya dei bat ka jinga kenduk jongi. Yau neu nong sho no jongi. Ubang lamat haduk menta bat ubang ngendang ya mat ya u. Haduk kabakut jong ka jinga lenti jongi. Bat kai ka bangi dei ban le. Ka jing riam ka banengkong. Ngin pai cha ka jing sha pen shoi ka jong Jisu kum ka nong rem. Ka jing riam ka banengkong ka long kani u syaitan u pen shoi de ka jing bam jing di. Lada melong u khon u blei. Shem ya kini ki mau. Ban pen kelai ki bagelong ki jing bam ban bam. Mau Jisu la sau paus ngiu tia jenet. Usha jenget. Usaitan u perkhat bau Jisu la than. Usdang nang ta. Komalayat ngelaong nado u Adamu banengkong hak pereden. Usaitan Open shoyu Adam bat kaim. Buangatip bau blay ulakhang yapi ban bam ya uwe na kiso hang nagakpereden. Bat utip ro bakajing maham kajong ublay kalong balada me bam yang ni dakabayap men yap shisha. Syaitan wang open shoy nakada kajing maham kajong boleh usut tenju bawang ba men pen nom yap nganom ya jingai ngap uang kum ni teu tau beseng ula ong hakata kabriu pen om yap shisha namaru blay utip bahagada gasngi ba pi bam na u on sa pen pej iki khmat jong fi bat pen long kum ki blay ki batip iki ba bha bat ka basni don hang ni ki bam pat yu asngau ita kasur kalaban namlong ka bam ka di wat kata kalong kawe ni ke jing riam ke jong u. Ngina kendo ya u ko mangalong ka kamai ka kaji. Hak jing so bha jong kana ka perthei. Hak jing kwa brai jong kana ka do. Ka jing kwa brai jong kana ki khman. Ba ka jing sarong thala jong kana ka jing em. Ko ba ong ka testament ka pathamai. Ngia syam ya u. Ngi mat ya kini kijing etanju, kijing pensoi. Nado na ying na sem. Ha kijaka puli, kijaka tray, ki kam business, kini kijing pensoi kiwan, hakmat jongi. Ko mangala ong kijing mut, kijing perkhan. Hakaktin katuli. Kabam kadi, kakamai kakaji, bat kam tam hakani kisgi, hakasong ka kasong man. Kiai kibang yoi, kem ya de isu bat ka ka bau blay ula bu na do ka babanengkong. Kambon wat na pedeng jong iki bangen. Ngilapan serim dur bat kane ka perthei. Ndai bangem tem. Ndai bangem so. Ndai namar bakane ka jing kwa braj kane ka do.
Kijing kwa bra jong kene kijing em. Ki kenyat yang i. Bat ngi kelon sakamon ba sakadiang. Upol hakachitish kinong toren kanong kaban riu kat khat khandai do khat wei ong ni ke kentin. Ne pem tep baki bom hok kenom yo yakahima ublei. Kani kalong kajing keli ka bahapo jong kene kajing keli ka don ka jubab. Hato pem tep baki bom hok ken om yo yakahima ublei. Baro ngitip yakene ka jubab. Bakada kalong baki bom hok kem yo yakahima ublei. Kaya kita kahima ka jong ublei. Ngi perkhat bakahima ublei kadon sabneng dalayap na kena kepertai. Hendreu jisru wong hakmi kahima ki beneng kadon hapo jong pi. Kok pa jong yu bahabneng. Long bakho ka kerteng jong me. Wan kahima jong me. Long kamon jong me. Hakendo kumakalong habneng. Kapamun balada ublei uyo ban sensar hakajing em jonga bot jong fi kahima jong ublei kawan kadon hapo jonga bot jong fi bat usensar mau nadong sedong hakajing mot ceperkat kiktien keterlihat kabam kadi ke kamai kaji ke songka ke songman bat baro kata kada kajing mot kabadon hakikentin kajing duai kajing utrai kabangi duai. Ngan ong biangan puli iking tin yung upol hat ne pem tep bagi bom hok kenom yo ye kahima ublei. Te wat sya ban syukor no yafi. Ngap ini kentin na kentin ublei. Ngan puli ko makalong kibaya kai kentei lem ne kiba nemane blei thala lem ne kiba klem lem ne kiba rang long kentei lane kibaya le si para senrang lem ne ki bato lem ne ki ba ikwa lalot lem ne ki ba boaj lem ne ki ba kren ben lem ne ki ba kwantam ki bom yo ken om yo ken ya ka hima ublei kabamon bai ki ba kom kita ublei sensar ha ka jing em jongki yo alat ban sensar ukwa ban penlong yang aya fi kahima lane ke bau ke jaka ke bau sensar hanrei ka dei ka mon jonga ban jong pi ban pediang ya kada ka jingkwa ka jong ublei baun yo ban sensar bas ngau serkei bau pol hadin mulong tu kekentien uang bat don napi ke bajulong kum kita Henry la saja fi don napdai yang fi kibakum kita hakajeng em kabarem shwa bakine kendo ban pediang yau jisu wong las Henry la saja fi Henry la pen ko ya fi Henry la pen ksan ya fi haka kerteng u Jisu Kristus bau trai bat dau mensemu blehi kepalamat napdeng jong ihang ni ngangai ngakwa banong baro nyelamat namangi khot yalade ki Kristan kibangai kibapdiang yau Jisu kibasya sensar balada don narangis ngau tho bat ngas ngau tho bangadon hakabakum kita kegenhon jong kita ke balai syam yau Jisu bat pediang yau ong ketinu blai lapan ko ya pi lapan ksan ya pi haka kerteng u Jisu Kristus bau trai bat da umensem bakoi lana umensem u blai jongi Kajing em Kristan kalong ko merengkang ya kawa nasiliang syasiliang.
bat ngin sayo ngin sel thu ya ka jing fer na ngila poi sa seliang kan jong ka wa ngi phaidin bangila lai sa seliang ke para bangai bayi ke men bagi para jonga hautra Jisu kitu ke bangala kren ban pen ken ma ha do menta ba ke bala tho akak tinu blai ki dei ban sno hanga badafi ki jing sniu ki bangala pen ken ma sakman hakalong brio ka man brio ka bangi yo i bat teng seng ima da ka jing em ke long ki jing riam ke bau soitan open up yang badafi haki jaka baro haki por baro bat kane ya kane ka kubor utrai Jisu wala wan sa kane ka perthai ban pen itu ya lade bau dai ublei bat udah khot yaki ban pediang yau bau yo ane suang kat ke bala pediang yau hakito u ai kabor ban long ki khono blei habayo ya kabor ban long ki khono blei kambangin yo ya kabor ban job ya ke jingale persya yau nong shun hakane ke perthai ka banging em ban ladang ngem la ban jam na siliang sa siliang na kajing long barem sa kajing long batamai wat habangi long ki brio ki ba penitho ila de bangede ki Kristan ong Yohanes ki ba kom kita ki ba psu penitho ila de belong ki Kristan hendak ki ba 4 jam sa siliang na kajing syak job sa kajing job na kajing em ke barem sa kajing mo thamai ong ka ktino blei ken yo ken yakahima kajong blei kamun bagi dang sa ha kajing long ke barem pila ban ong bakata ka khobor ka de ke bawan ai ke jingdu jingkermen kedai tang kejing pen ken mau kepadon haka rengkat bakajing maham Haka juga por haka neka por ngaku ban pen ken mau ru hap deng jong kana ka perthai hapdeng jong kana ka perthai Kristan ga banging im hapdeng jong iki bangeng ngis ngaungu badon bon na pedeng jong i ngangai hang neru bangakwa badong baro nangi habas ngap ya kana ka khobor ka bablei wan ra pedeng jong i bangin do pek tu yalade hang no ngidan hakata kajing ede jongi simet baru blay tianu blay ka ong bat don napi kibala jurlong kum kita hakajing long ka barem hanrei saba la sat yafi hanrei la pen ko yafi Henry la penksan yafi haka kerteng u Jisu Kristus bau trai bat dau mensim ublei jongi ngan ban biang sajesin kalong ka bedai yang abadafi ban ngau tho ngiladon syata sesiliang jong kawa nesana sesiliang jong kawa bangun ong ki kentien ka kharas ka bangi jirwai ki jinglong barem kila dono baro ki jinglong barem ngala ino baro
Jing bam ke bang ju bam ngam bang shu ban bam jing di ke bang ju di ngam bang shu ban di ke jing em ke bang ju em ngam so tanat shu ban em namar bang la shem yau jisu ngala jam sa siliang na ka jing long ke barem sa ka jing long ke batamai ba ke ne ka jing ong ka thau yanga pada fi ka khot yanga pada bangen ngau tho Usaitan utem don bon na pedeng jong ki samlai kini kisi ke bangop ake jing persoi ke banang kong usaitan ke bayadei bat ke jing seubha jong kene ke perthei usaitan usdang yau jisu uong lada melong kono blei hukum yang kini ki mau bakin long kepu utep bau tangan ngalawan ke basdang handrei ujisru ang om tang dau kepu dan ke jing bam ke jing di bau briu em hande de tien baro ke bam mino na ke sentur ke jong blei ngamaham yang i bangin ya jago sumar hakane ke perthei khamtam ke samla wat ke rang baru ke belasan larang ba ke badang ya ingop ke jing pensoi haka bam haka di ye ke jing bam ke jing di ke ba penjot ya kene ke met ke balong ke temple ke jong jisu nganom dan kam banjer kerteng ke don ke jing bam ke jing di ke pengitip la dengi bam bangi di ken penjot ya kene kamen ken penpang ya kene kamen ken penyap ya kene kamen ke belang ke temple ke jaga syong ke jaga tre ke jong blei ke jing em jongi han rengi bam ngi di namar ki pen kemen ki ajing hun ya kene kado ken mau bau jisu ujam ya ke pensoi ke banangkong ke jong syaitan ke jing riam ke baar ke bangi ngima de gini kesni ke de kespa Syaitan uang yau jisu hakmi peit nau neulom kini baru ke bamela ban yau i ngan ai hame lada medem ban mane yang a Kaspa kijing don jing em kira ke bangi don kam ke jing em banyo e ka bam ka ding don kam pisa banyo e ka riam ka bej don kam pisa bantei ki ying ki sem ngi song ki sa don kam pisa ban thiet ki kali ban yarap ban le jing le don kam pisa ban taying mane don kampisa ban pha missionary don kampisa ban Christian ginong tray don kampisa baro kapisa but kambun sin ngithau ya ka jing tlot ba ka jing khlan jong ka balang haki artli ki ka banungkong haka jing bon briu kabar haka jing klan ke jing sei jing aingo ngamong ka bom de haki statistics ngene nujor mano bakam klan kano ka balang ka bakam klan kano ka district ka bakam klan kano ka presteri ka bakam klan kano ka sinod ka bakam klan
Dan kami kepisah. Ban. Ngenamlah banim. Klaim ke spa, klaim ke pisah. Henry. Kata ke spa ke bangabat pingidan. Kebangilaban penankam. Kadai banwan nak ketemai kepadai, nak kekamai kepadai, kebapendon buram ya boleh. Bat ya kebakum kata, kebatip day tang mga, mapi simet, madu boleh. Dan kiwai pat kebatip. Watlah hateng, kipau ro mla aban bore. Kom ke Kristen. Soitan uang kini baru ngan ayame. Lada memene yang ngan ay ka Jingiaseng, ngan ay ka bank account, ngan ay fi ka kali ka barem ngan ay lut. Her saudong perthei, pikwa ban sang perthei ngan ai. Tambah kamai kum ni ban yok hamsted. Yok lut. Haga bakut. Ndapoi ka khalemat ka ban sangin leitno na kana ka perthei don kam tangkat no put. Sano kada kaspa. Mla banra sano ru. Nganong biang kapisa kadai kabangadon kam kabapidon kam ka jingem jongi. Ban kamai pisa ban yos pa kadai ka jing kli ka boble wa yangi. Yo ndah bangem don ngi kelalong nong tu. Panram siu syu. Ngidan kam tangba habangi kamai kapisa kaspa kapau kabangidan kadeba kamai nanti kabadai kabahok hakmat uble. Ngidrai ban trai sitom. Ban kamai ya kada kapisa, ban kersan ya ka Jingiaseng, ban kersan ya ka balang, wat ya ka riru. Pitem ngajak sengaurem ba. Ngetrai menbangadon ke Bible Society, bon SNEM. Ngidon lang ke Beatray ke Bible Society of India. Ngiyayok kajuk ketulak. Ngilek yau ya kajuk kayau kahan. Ki perlu jongah habang galor bomdai ki KHASI Kjceu tax. Ngayok kum ju ngangam siu. Banamar bangim siu. Ya ki beradai ban siu kai. Kiladon nagadong ka limit katno. Dayok katno pen ban siu. Bat naman bang ngem ngem ngau try. Ya ki bang jupan dan kam. Kano ka bangidan ngem ngau try. Daladay bang isiu tingi shim bakadela ka jong. Kano ru. Ngapong pangyalap ya kedepan sirta ngapong kumta. Hanrei kadai ka hok jongi kinong song silong. Bans ngau try ya kenegari. Ngidai ban ai hakadagari. Kat ya kabangidai hok ban ai. Ublay ubastan, ubo inge ke negeri. Kabagi ong badang yo tangkat ta. Kelabo.
Bat kedon hang ni ki bakam so tho gamba ban yang ya kedung kompanya jong kari haga banging em. Hanrei ndaha bangidon ya kaspa don pun ke beruspa ang niru. Ken mau ya kene gawe. Bangidei banlong ki ken rat halor jong kaspa. Kalong kabama bangin kelalong kisakri ya kaspa ngi kelalong kimbrau jong kaspa ndalalong merau kaspa kada kaspa kaba hukum yang i pai sakamon pai sakadiang met sajurong dem setabian kapendu thia kapendu dem bat dah bakam spa kapelong merau kapen kelalong yang iru bangin long wat ki baturu naman ngine nujor mano bakam respa kaspa kapen jod ya kita ki bakalai lo yo ban long merau lor jongki Ken mau bau soitan ubu ne penap jingriam hakaba makadi kabengiyok bantit hakarukom kamai kaji badah kabengi be ya kijing kwa brai bad kijing saubha jong kana kado hakana ka pertai bad kom ke kristan ngidei balong kajing syai hakana ka pertai ka badap da kajing dom ngilong kamlu ya kana ka pertai ka bom don jing mat bad ka baput kata kada kajing khot kajong ublei yang bodefi kajing ket khali ka bau a yang bodefi badagi dei ban trei na ki kam snong kam thau ki kam ki kenhon ki seng balang ke bangiong ke betrei man sewa haga kam khai pateng kam sarkar kalau kana kam ka bangidan bangin ken mau bangilong mangi kajing syai kenuksa upol ubalaman udah usol dong ke Tarsus pelut sibon kapor ban perkat komno ban penduk jaj yakini kibriu kebalat pediang yakane kajing alam kajong uni uji su banana seret ku pakai em hakajok kapor ndah boleh kenduk markman ya uji su lanti Damaskus wang melong uwe ya try habula kelon hakajing taba ka buram ngejong utrai jisu melong uwe ya try habulios ngau ka soro jisu asol sol balai me pechetom benyanga hato tang usol tang uwe usol ba pechetom benyo jisu Bat ngau pela banong kisol kidon hake pateng benriu baro kibalalen hapdeng jong kibangai jau jisu don hapdeng jong ki kristana ka pertai kibalong kumusol jong ka Tarsus pensitam ben yau hakaktian hakatali hakabam hakadi hakakamai kakaji hakajinglong kajing Jisu ang ngalong u Jisu yau ba me pen sitom ben mano para Diyos ngau kata kasur
Balai pi bam ya ketu kajing bam. Balai pi di ya ketu kajing di. Balai pi keren ya ketu ketien. Balai pi keren ya ketu kasur. Balai pi kamai kom ni. Batkan mau ngabat fi. Ngidai ban jam nak kajing long sol ka Tarsus. Banyak kenduk ya Jisu lanti sa Damascus. Bangin long kajing tau ke batamay. Bangin long pensitam ben ya Nginam long kajing rkiben ya Ong noi shaman sim. Ladang ingi im rengkat komju bat kena ke pertai kinong bot ke jong obaman. Nge pen setam ben ya nge long kajing rkiben ya ke kerteng ke jong Jisu. Para bangai bayin ni makan ke pertai kami kendo ye kini kijing pa jong ada ke spa jong ada ke pertai ke buram jong ada ke pertai mano balajam nasiliang sasiliang bat kadai kajing kwa kajing oblay yang apa devi banjam nak kajing long ke barem kajing long ke batamai what on balai pi ong kumta ngalang Kristan te kumapi kajing Kristan kadai kajing yai lenti ke ba shimen marway ong pastor Riam Sulai seorang ba i bangaya jan ba bat i ngesa kajuk kadong i penon kam ya ka wei ka kentin hakilong temen jong i kebabat yang yang kajing Kristan kalong marway bat uba marway ya marway bat uba marway nakada-kadao norwa siya mensimu ang ngamlong marway ngamlong marway Nganam yait marway, hapdeng kasok kasan. Nganam yait marway, hapdeng kijing jenjar. Nganam yait marway, habang light ne kijing pang jeng sitom. Nganam yait marway, habaman kijing pang jeng sitom. Nganam yait marway, lano ro, hangno ro. Hang ni kat ni ngiadon, nyong ngamlong marway na mariabun kat ni. Lai sibet nilai pai saying. Kan don kapor bapendon marway ke kamratia. Don kapor piyat marway hasurong. Don kapor pilong marway ke kali ke pisong Henry kan mau ke Kristan Kim Ju Long marway. Bat kidan tang ar kibat terwa ya lade. Banyan bat pi. Habam don mano bersenran. Nagi para beriu. Don ar kibat terwaya ladi. Bat ngi itu. Ya kita ki ar. Ngida itu baru. Tamakine ar. Kenem yait lang bat ngabat pi. Ban penlong laya. Ladau deu Jisu ubadon bat ngabat pia kipor baro hadom ne hasai hakot ne hapang hasil ubhana hasil si ladau Jisu yaj bat ngabat fi usoitan yaj ar kenem don lang hakajeng jongi usoitan la bandon hakadonut ka bau Jisu don Jisu unum tre ban syong hakadonut ka ba pediang usoitan baro ar te Bat kini kalam sa kapenta kapalay kabangan pankan mau. Kijing singaw ba jom kani kapertay. Ngalapan kan mau hapadeng jongi. Ye kijing riam kajang osoitan kapanengkong. Ngalapan kan mau ye kijing riam kapar.
Kejing riam ke panengkong ke deka bam kadi. Bangin mdai ban bam pandi ya kejing bam jengem di ke ban penjot ya kene gamen. Ke temple. Ke baar kejing bam ke spa. Ke kejing riam ngamut ke spa. Nyemla ban klem spa. Tambah kumnung ye kamai. Ar lenti. Ke balai. Kejing riam kalong lama kejing sengau bah jong kena ke perthei. Kene ke kam ya dei bat ngi ke samla. Wat langi ke belarang ba apa dengan nem ong bangim don kam jing sengau bah su. Ublei uong kum ni leng bau nong itu lepa Jeremia. Sengap ngan puli. Buat ai bau riu stad on sarong halaka jing stad. Lem neng bakrau bor on sarong halaka bor. Uriu spa to onam sarong hakis spa jong u. Kemut lai teli ke penlong yang i bangin sengau sarong. Kajing stad dan ka kerdan kabor ka ikhtiar mat ka spa kilong kum lai tuli ki mau bersiu ban pensyong yau kiu ja jong ka jengai kristan Henry uji kaktin ublai ka ong wat ai bau riu stad un sarong halaka jing stad lam neu bakrau bor un sarong halaka bor Ore spa to nom sarong ke spa jangu Henry. Uta uba sarong uba ngau sarong to on ngau sarong hakane. Kaya kata bau sempang bad bau itu yang ong utrai ong ublei Jehovah. Lading itu yau Yesus. Ni pediang yau. Nyel seo tho ya ke bau kwa yang badafi banlong. Kum na ban perkhan, kum na ban kren, kum na ban bam, kum na ban kamai on ya tho yang badafi. Ndangela yo ya u ban ngi job hakini baro ngi don hok ban ngau sarong. Baka jing seo sarong jong i kamdei bangilahi naman bau try open la yang badafi. Henry utau bas ngau sarong on ngau sarong hakani bau sempang bad bau itu yang bangalong u Jehovah bangalong utrai u bale ya ke jing le i ya ke jing bishar ka bahok hakane ka kendo naba hakini ki ei ngas ngau bahaken Henry utau basarong don sarong hakani bau sempang bad bau itu yang bangalong utrai ubale ikijing le i ikijing bishar badeka hok haka kendo naba hakini ngas ngau bahaken para bangai ba i em hakani ka perthai ke badam tan ikijing sobha ke penso bahai kana ka do Ni kom ki bangen. Ai bangen lek kemen. Ngin sobha hakata ka bau blei. Udon ban ai yang abadafi. Mungkin man ya ke bau jisul lek ke ding fna ka jing em ke jami. Bangin man ya ke jing job jong ke jing tap ke bathli. Bangin man ya ke jing em ke bathamai ke batang maula bana ke basaw ba ke bakhado. Kabau syaitan upa uriam kedeka boram perthai. Kiai baro ka bangele. Haka jinga lam ke jong usim jong ka jing dom kelong pan yo ya ka boram. Ha kane ka perthai. Kan mau bau Jesu haswa ba unwan jagana ka perthai.
Usyang hapeneng hakaburam. Komusim kisim. Utrai kitrai. Ublay. Ya kata kaburam. But one second kapertay. Ban simno ya kajing jak buram jong kibriu ke bola tau hakadur ke jong uhi. Bakat ke bap pediang ya hakita on penkop ya kata kaburam. Kaburam kaba kepertaikan yoi. Kapertai kamat. Kapertai ka yo jengkerku. Hangno habangedan. Haying hasem, hasnong hatau, ha office, ha school, ha kam kayi pateng, hangno. Ha bakita ke barakup ya kaburong bijong utray, ki yo benta kaburong jong ki kapau, barapa kapau kaburong jong ki, kamur kaburong ka jong ublay kapau. Ngatem, ngasil tu, ngapediang bakada kubur kalong kabae. Henry, kadai ke bau blay, ukwa yang apa defi, banyos ngau, bat baginam long tang ke bayos ngau, Henry kiba persyang banyak sai, hakajeng em ke baman kasih. Kidak kishin ke bapau, bagi bangela banyoi, ban ngimat bonsin kipen bar ki kentu ki khot yang ki kristan bang ha bangi em makana ka perthai ngenda pen itho yalade bangi long ki priu ki ba kham jiet ban be ya ka buram jong ublay om jogana ka perthai wala ki dak kishin ki ba pau kumba kalong hini kisi kumba wat mangi ki bakam ngilong ki khun ke jong umle ngi ya be ye ke Kjceu ha ya ka spa bar ke buram jong kana ka perthai bad day ka bakom kani ka jinglong jingman nado ka por ka jong ki apostol nado ka por Jisu ki apostol selanter ka history ki dan ki kintin ki bangan penkut de ka bapule ki bakot yang apa defi kumbala khot dak ni ki arhajar SNEM tam ki balalait no waptol Petrus wong kum ni hakanong kabasan ke khot prado khot we wong yang apa defi kum ni kumau wong ya ki bomla njau ki balalait haswa jongi to penle adakar to penya syarai na bau tau no ya le jong fi u bau soitan ku museng bekerho urayat keleng udawat khnang yanuno ro baun yo ngui teli ya uta to pen ya le persya kibas kem halaka jingen daga batep badang pendep ya kita kiju hi kijeng syak sitom ha kita ki para bengai jong pi ki bahagana ke perthai jale persya ya be nama uneu soitan udon batngi ban bersyang ban klon ban ngoteli yangi utau jo bala pensoyo Jisu te ublei ke jengai ai baro ubala khot ya fi yanga ya fi sya kane kaburam bom jukut jong hau Christ kabangyak saat menta nda pela syak sitom kendiat por ndangela syak sitom kendiat por kana ka perthai ma uhi ken onda penjana ya fi badyanga onda pen scam onda pen sat bor hau tolong kajing sensar saya ki bom jokon ai bagi
kibayay lanti mentakan ke perthai ngin yayak san ngin ya le sitam simet siing sisam kom ka kenhon ka jong ublay ka bala bo ange ka balang rengkat nak ka jing job sa ka jing job hado kata gasgi bad ka kaleman ka bangabar pingin yeng markman haga sibishar ban pej ya ka buram jong u klem septing klem artatin baun ong hanga barafi rung sa ka jing sok ka jong utrai jafi pi ke bala sha sitam pi ke bala yu right yu syaitan pi ke bala job pi ke bala yang ya ka bor ka bangai lang bau muslim akoi rung para bangai bayin kane ka khubor ka khot yang apa defi bangin ya le simet siing sisam kom ka kenhon bangin ya ne hakane ka jingek sai hado ka bakot blame kar khu ye fi ma ngala slam blame kar khu ye fi kene ngalam jong KHASI on kar khu ye ki long ying ke long sam on kar khu ye fi way by way yaksa ko men bagi para ki jonga sha haka jingalam ki jong utrai Jesu daumen se makoi penam kalon nganam kalon wadoi jengkermen na jingjob sha jingjob unyalam yang apa defi ublen kerku nakam tak buram jang u amen. Tinggal poi cakap por ka bangin penuai no ni seng pada syai ka penuai ni seng ngim la kam dan pau da ka sungu na kam ta kinong isi menta ba no ki blai la ka pendep ki program ki jongki ka ni ka por i pen pau ki sungu na kam ta i pastor jongi Reverend Dr. MJ Nyota bila ai tu kubor pleng jongi ka ni ka por kebolong de sisya ka kubor ka bidai bat ka por bat ka jinglong ka jing bat ka jingman jong ka por ka mung ye kendu sisya ye kita ka jing pensoi bat nge scam balang ba na kubor ka ni rap na kam ta jongi bakom dong ila ban job ka jing pensoi ha ka jing ka malasi te se lit suk lit sign u blay un ri un sumar un da un kere pi tak ada pinda poi suk aki yang kisam ka jong pi ki balang ka jong pi bat nge scam bau blay unang ri nang sumar ngi lengba gani ka SNEM hi barok away ngin saya syam biang kum ka union ha ka jeseng jong ka union ka ban salong how new SNEM arjar puwe hang the po omling society ngai scam bau blay unang don kat bat phi bat ngai scam lengba ka sekri ka bangi yo lengba gani ka sngi kan dalong da sha ka jing hon na kam ta jong phi bat kham tam e ba pinang yo mat ye ka bor ka thamai ha ka jing long ka jing ka jong phi ublay ka jing suk un long lam ringkat bat phi to lech ha ka suk nge penwai no ene ka jing sekri ka jong ye ublay dang e binyer wai lang to jing wai ka balai spa 100% balai spa 100% na ka kham rem ba hadin jo ne ka jing wai kumbang ila diang ka sedang ye Reverend Bibi Lamin bolong moderator jong ka sinat mingi mai in saai ye kejeng kerku penuai nyer wai tu kejeng wai ka balai spa 100% balai spa 100% nak khamrim kano thiang ban shani hu bat ban priang ga ktien bu ai ban ngej hakular jong u ban tip ru budai utrai ngaklet ban ai kublai pastor i pastor ai ne khubor ban mener ko besi pho baji ngatrai pastor punya lej no ne to pastor selek ke besok ban ngej skam bo blai no dekat bat pi pat ublay un ri un sumar ya pi pat dwai lem ru nakam ta jongi communion khna magi dang la ke ban pentelun ye ka kam ki sekri ngeni ar wai tu jing roi blai span ru sa to ni ga barok sau tu de khot ki jing roi blai span ru sa kerpat no yang lam jing roi Kat no tiang ban shannya ban ban priang
ngene duai to utrai unda kami to hapdeng jonga bat jome habangi medon chu markmat paraloki pada kebawai no atuai bakajingai ai budak biau no jingu Yesus Kristus kajingi kebapelak bamayan kejong belai kupa pada bam jukon kajingi selok kajingi kat kajingi alam kajingi bojong mensim bakoi rudi tu kene kelai ki bor kejong wai belai bam jukon kinor kat lembat pi baro iwai pi wai lembat kitu baro ki bamane badam sim ki badon hang ne bat keleng saudong jong ke pertai nadu mentab ki bam jukut hala kerta ru amen.